Pat welcome ha ka miet kumba phi la ïohi ïa ka thumbnail bad ka kyrteng jong kane ka stream ka dei ka giveaway na ka bynta ka 500 diamond. Te ngi don lai room ngin hap ban jied nangto ïa kiba ïoh rung final. Te kiba ïoh rung final kin dei ki top 16, kaba mut ki top 16 mo. Te ki la ready nga tharai ngan ai noh ïa u room ID. Ngan ai noh ïa u room ID bad u aïu ndei bad u password. Phi la ïa ready ne em baroh kine kiba donkam ban shim mynta? Ngan pule noh ka kyrteng. Ngan pule noh ka kyrteng kiba dei ban shim mynta bad kiba dei ban shong ha ka slot aïu mo. Te, okay to. Shaei tai nongshna room balei ym invite noh ïa ngi. Hello Bah Harley, Bah Khasi Jenzo. Sngewbha ban ai noh ïa u aïu. Mardra phi send hangne kaba ym lah ban long, sngewbha ban send hapoh WhatsApp phi. Lada nga ai hangne baroh kin sa ïohi, kine kiba khlem shim mynta ruh kin sa ïohi, te na kata ka daw kin sa join lang kam lah ban long. Te na kata ka daw u room ID sngewbha ban ai hapoh WhatsApp phi. Sngewbha ban ai hapoh WhatsApp kloi. Sngewbha ban ai hapoh WhatsApp. Bad phi lah ban send ïa uto u ID jong phi, jong ka room jong phi. Bad ïa u password ha ka room one group giveaway. Phi lah ban send ïa u room ID bad ïa u room password ha ka room one giveaway. To invite noh shuwa ïa nga keiñ. Bah Harley invite noh shuwa ïa nga. Get your body moving. Get your body moving. Sngewbha invite noh shuwa ïa nga ha room. Ngan ym lah ban pyni hangne ïa aïu ïa kine kiwei namar ba tang kiba shim bynta ki dei ban don bynta ha kane. Sngewbha ban invite noh ïa nga ha room kloi kloi kloi. Okay to, i Mardra i la invite. U room password wat nym ai hangne ngan batai ïa phi. To ngan aïu move ïa nga sha spek da long kaba lah. Lah ne ym lah ngan krat hi. Move ïa nga sha spek, move ïa nga sha spek. Khriat te phi. Move ïa nga sha spek. Bah Harley move ïa nga sha spek. Okay to. Ngan pule noh mynta ïa kine kiba nga dei ban kumno ba kin shong ha ka slot mo. Bad kumno kin shong ha ka, katno ngut kiba dei ban lehkai ki don 48 ngut. Te to. Ha ka slot one i dei ban shong ine i ID. 1909541410. Call me tonight ka Naga Guild Khasi Fighter. Ba ar, ha ka slot kaba ar i dei ban shong i Sushang. U ID jong i u dei 2859524868. Ha kaba lai i dei ban shong une u ID 264485870. Ha kaba saw dei ban shong i NSTN Lur Naga Guild Khasi Legend. Itei i number one sngewbha shong ha ka slot ba saw. Number one phi lah ban shong ha ka slot ba saw. Te i number five pat de i dei ine i Rit Turnia. U ID jong i u dei 337801248. Te na ka bynta ka slot ba hynriew dei ban shong une u ID 2603066200. Kine ki nongspek sngewbha ban check ïa u ID jong ki. Naga Guild Johnson mo ine. Ba hynñiew pat de dei ban shong i Little Boy Naga Guild FF Gamer. U ID jong i u dei 2307565543. Number one i NST Lur phi lah ban shong ha ka slot kaba saw. Te ha ka slot kaba phra i dei RS Gamer. U ID jong i u dei 2810601776. Ha ka slot ba khyndai i dei ban shong i Try Again 03. U ID u dei 214566194. Ha ka slot kaba 10 dei ban shong i Azora Fancy na ka guild White House. U ID jong i u dei 1099952247. Ha ka slot ba 11 dei ban shong i Black 999 plus. U ID jong i u dei 1554034400. Ha ka slot kaba 12 dei ban shong i RJ Daphi na ka guild Lover. U ID jong i u dei 2196464841. Nangta ha ka slot ba 13 pat de dei ban shong i Ban Free Fire na ka guild Western Fighter. Te u ID jong i u dei 215419234. Te ha ka slot kaba 14 pat de dei ban shong i Deadly King na ka guild Young Boy. Kata u ID jong i u dei 26877893. Kaba 15 i dei ban shong ine i PHELPS A3907R na ka guild Hydra Squad bad u ID jong i u dei RR3318601. Te pynbiang shuwa kito 15 tylli kein. 15 tylli sngewbha ban pynbiang noh. Sngewbha ban pynbiang noh. Bah Trick, always laughing, keep smiling. They will come that you will cry non-stop. Okay, te na ka bynta ka slot ba 16 pat de dei ban shong i NLR Kristen, mynne nga la ïohi i NLR Kristen, haei kumta i don. Sngewbha ban leit ha ka slot ba 16. I NLR Kristen na ka guild Nala Rympei. U ID 10521656. Ha ka slot ba 17 dei ban shong i JT Madras G na ka guild Jaintia Boss. Ba 18 pat de dei ban shong i DJ John na ka guild Johnson. 19 dei ban shong i Richard na ka guild Shillong. 20 dei ban shong i Habibi na ka guild Familia. Nangta 21 dei ban shong i Mister Jeff na ka guild Khasi Blood. 22 dei ban shong i Pen, kine ki Pen ki don arngut, te ngan batai bad u ID. Ine u ID jong i dei 2610818030 na ka guild Deadly Sins. 23 dei ban shong i Watklet na ka guild Khasi Squad. 24 dei ban shong i MVP 999 na ka guild Destroyer. 25 dei ban shong i Mister First Thing na ka guild Pnar Boy. U ID jong i u dei 2120871513. Ha ka slot ba 16 dei ban shong i Pensuk na ka guild Deadly Sin, u ID jong i u dei 137204813 na ka guild Deadly Sin mo ito. Te na ka slot ba 27 dei ban shong i SK Legend na ka guild SK United. 28 dei ban shong i Banshan 02 na ka guild Jaintia Boss. 29 dei ban shong i Signboard Free Fire na ka guild Khasi Legend. 30 dei ban shong i Khasi Evar na ka guild Khasi Legend. 31 dei ban shong i Khasi Rosie, ito em don guild re, to ngan batai da u ID. 34623590354. Ki la don katno ngut harum, 26 ngut. Te ha ka slot 32 dei ban shong i Rudy na ka guild jong i Rani 50 Star. Kata u ID jong i u dei 1739770134. Na ka slot 33 pat de dei ban shong i Dark Queen na ka guild Khasi Legend. Na ka 34 dei ban shong i TE Famous 99 na ka Team Ever. 35 pat de dei ban shong ine i PL Hood, u ID u dei 9876379996. Na ka slot ba 36 dei ban shong i Khasi Boy na ka guild Smoke Duma. 37 dei ban shong i BKL Legend na ka guild Seven Hood. 38 dei ban shong i Brut na ka guild Umshakem. Na Ka slot ba 39 dei ban shong i UTD Palia. Ka na ka guild UTD. Ki la don ne em kito haduh 39? Kaba 40 pat de dei ban shong ni kyrteng ym don de, to ngan ai da u ID 427309944 JWX na ka guild DTH Whisperer. Mo. Te to 40 ngut shuwa ngin pynbiang. Ki bym dei nangto sngewbha ban mih mo. Kane ka dei tang ka room 1. Ki don sa ka room 2 bad ka room 3. Tang ba ki ban ïoh rung final ki dei ki top 16 jong baroh lai tylli ki room. Te mynta ngan batai sa 41. I dei Initial na ka guild Khasi Legend, 42 dei Kharyong na ka guild Mawpud TM, 43 dei Khasi Gamer na ka guild Khasi Legend, 44 i dei i YDX Lalu 88 na ka guild In Your Dream. Nangta na ka slot 45 dei i Blade 2002 na ka guild Ninja Gang. Ba 46 dei i Alone 999 na ka guild Nala Rympei. Ba 47 i dei i JRB Lambos na ka guild Dark Vaders. Nangta na ka slot kaba 48 i dei i XXX Dawan na ka guild Tylli Kawei. To kine ki ïa u sngewbha ban peit. Ki la biang ne em. Te lada kim don lut ruh kam lei lei, ki top 16 kin ïoh rung beit sha ka final. Te i number 1 i la don. Ite i number 2 phim dei, i number 2 im dei ban shong, te ite i NLR Kristen. Sngewbha ban move ïa i sha ka slot kaba 16. Ito i Playgirl i mih na ei ito, im dei ito i Playgirl. Ito i NLR Kristen i dei ban shong ka slot ba 16. Kine ki nong ayu sngewbha ban buh ïa i ha ka slot ba 16. Nangta i Khasi Rosi i dei ha ka slot ba 31. Na ïoh join to. Sha. Ap ngan peit ngan nangne mo. Khasi Rosi. Khasi Rosi. Ap khyndiat. Phi la don hangne harum. Hooid, ka slot jong phi ka dei ba 31. To hajan jong i Dark Queen bad jong i Rudy. Wat ju ïa at kulmar ïano ïano ruh. Wat nym at kulmar ïano ïano ruh mo. Wat nym at kulmar ïano ïano ruh. Ka room 3 ka dang lait post, te lada phi kwah ban join ïa kane ka giveaway sngewbha ban register ha ka room 3. Te ki la biang ne em kito ki room 1. Kine ki nong spec sngewbha ban buh ïa i NLR Kristen ha ka slot ba 16. Sngewbha ban buh ïa i NLR Kristen sha ka slot ba 16. Nangta ha kaba lai ini ban rung. Ngan hap ban peit ïa u ID. Spec phi mo khyndiat. 284485870. To biang. Number 4 te la biang. I number 5. Ine i number 5 im dei da ban don hangto. Buh ïa ito i number 5 ruh, ïa ito i TE Farmers, ïa ito sngewbha ban buh sha ka slot ba 34. Ïa i TE Farmers buh sha ka slot, balei kine kynjai kumne. Move ïa i Kristen sha ka 16. Oh, samthiah. Sngewbha ban sngap bha. Ïa itei i number 2 NLR Kristen sngewbha ban move ïa i sha ka slot kaba 16. Nangta ïa i number 7, ïa ini ban shong hangne. I number 7 i dei i little boy, la change kyrteng i mat. Number 7 i dei i, number 7 im don hangne. Ini i Landmine im don hangne. Sngewbha ban move, remove sha ïa ito i ïu. Ïa i number 7 sngewbha remove ïa i. I number 7 i khlem don hangne ha ïu. I khlem register. I number 7 i khlem register, sngewbha ban move noh ïa i. Remove noh ïa ito i number 7, i khlem register. Kane ka kyrteng TE Landmine ka khlem don ha kane ka list. Okay. Ïa itei i NLR Kristen sngewbha ban move sha ka slot kaba 16. I ei kumto i kyrteng. Ïa i NLR Kristen. Kloi, kloi, ka por ban sdang ka la dei. Hap phra shiteng. Kloi, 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 ka por ban sdang ka la dei. Ka por ban sdang ka la dei, ka por ban sdang ka la dei. Kine katno ngut ki don nang spek, lai ngut, sngewbha ban peit noh, kloi, kloi. Kaba 48 itu la biang. Nangta itu 45 i Blade, hooid ta dei. 41 i Nichel. Nangta 44 i Lalu. Nangta 42 i Khariong, to kine sharum ki biang. 39 i biang. Nangta ba 40 ruh biang. Nangta 37. 37. I dei i. Itu 37 phi la ïa ïu kulmar. Itu i TE Famas i dei 34. I TE Famas i dei 34. Hello. Welcome, welcome. To kloi, kloi, katno ngut ki don hangne, 28 ngut, shaei lut ki jah. Te to ym lei lei ra, ngan ap da dap 8:30 ngin ïa start noh ïa ka room. Kam pher lada ngi don tang katno katno ngut, ki top 16 ki dei ki ban ïoh rung final mo. Ai, i dei number 9, i dei i Try Again, oh, i dei hooid. Nangta i number 13, i dei i Ban. Ta number 12, i dei i Daphi, number 14, i dei i Deadly King. Kumno i mih itei hangtei? Kumno kata ka lah ban long? Check, check bha mo. Nga tharai phi ïa don ka list baroh khoit. Oh, brother, ïa move shuwa ïa itu i NLR Kristen sha ka slot kaba 16. Sngewbha ban move ïa i NLR Kristen sha ka slot kaba 16. Kloi, kloi, kloi. Hooid. To ngan batai ki kyrteng kiba don hangne mo. Call Me Tonight, Suchiang, NSTN Lur, nangta i Rit Turnia, Ronaldo, Little Boy, RS Gamer, Try Again, Azora Fancy, Black 999, RJ Daphi, nangta i Ban Free Fire, Deadly King, ini PHELPS, nangta i NLR Kristen, JT Madras G, DJ John, Richard, Habibi, Mister Jeff, i Pen Watklet, nangta MPV 999, Mister Firsting, Pensuk, SK Legend, Banshan 02, Signboard FF, Khasi Eva, Khasi Rosie, Rudy, Dark Queen, TE Famas 99, PL Hoyt, Khasi Boy, BKL Legend, Brut UTD Palia, JWX, Nichel, Khariong, Khasi Gamer, YDX Lalu, Blade, Alon, Lambos, bad i Dawan. Nga tharai ka lah biang. Dei, to ki don 30 ngut, nga tharai ki bun kiba khlem don. Itu i number 5 i ei itu. I number 5 i dei u ID jong i am, i khlem don ba complain ei ei. Ngan peit ïa u ID wat nym sngew ei ei mo. Jong i number 5 u ID um dei. Sngewbha ban kick noh ïa uto number 5. Ar not u ID um dei re. U number 5 u dei une 3378012648. 33781248. La dei ne em ka por start. Move noh ïa ito, ito number 6 i dei ei ei. U ID jong i o dei hooid. Te nangta ine number 14, i ei ine number 14. I number 14. I number 14 ine i dei Khasi Legend, u ID um ïa dei re. Number 14 ruh im don re. I number ha ka slot ba 14 dei ban don une u aïu. Deadly King, u ID u dei 2678778793. First thing Sushang join noh kloi. Sngewbha ban move, ban aïu noh ïa itu i number 14. Oh, nga dang bun kam te phi Bah Wailo ta ka daw nga dang peit sha hangne ap ngan sa check shibit ki aïu ma wat nym sngew ei ei re. Number 14 la move ne em. Okay to. 28 ngut ki don dei. To kam lei lei re. Number 6, number 7. Itu i Khasi Gamer i dei ha ka slot ba kano i Khasi Gamer ha ka slot ba 43. Khasi Gamer leit sha ka slot ba 43. Nga tharai la biang dei katto. Nga tharai la biang, ka por ban sdang ka la dei sa 2 minit. 19 la biang, nangta 22. 22 to la biang, 23. 23 dei wat klet ine i Prophet i dei eh. Ap ngan peit mo. Oh, oi dei ta. Namar ki la change kyrteng re u ID tu u don beit ha nga mo. Bala bala, so are you ready? Nga tharai ki la biang lut ndei katto. Phi la ïa ready ne em ngan sdang noh. Phi la ïa ready ne em itu i aïu ini i Master First Thing phi dei ha ka slot ba 25 shaei phi jah. Nga ïohi phi comment hangne. Shaei phi jah First Thing Sushang. First Thing Sushang. First Thing Sushang leit ha ka slot ba 25. Ka por ban sdang ka la dei. Ba dei na kane ka daw kein phi ïa kulmar namar ba nga la ong ïa phi ba phin ym pat ïa mih na ka group namar ïa u ID bad ïa u password ngan ym pynbna hapoh stream. Ïa u ID bad ïa u password nga send hapoh ka group jong phi. Te lada phim ïa don hapoh group phi la ïa kulmar. Te ka por ban sdang ka la dei mo. Ata sa 1 minit. Ka por ban sdang ka la dei. Start noh Bah Harley. Sngewbha ban sdang noh Bah Harley. Start noh, start noh Bah Harley, start noh la dei ka por. Okay, let's go guys. Te na ka long kumne, na ka bynta kine ki, ïa ki ba khlem register em, ngam lah re ban pynrung kulmar ïa phi peit lada phi dei ma kane ki subscriber ruh. Nga la ong ïa phi nga la ai por naduh katno ba phin register. Te to ym lei lei phi lah ban register ha ka room 3 ka dang lait. Te na ka bynta jong phi sngewbha ban register noh kloi kloi ha ka room 3 mo. Ka dang lait. Hangne te ym long ai, hangne te ym long ai. Ine i Bah Andrew Garfield, phi don ha ka room 2 ne 3, wat nym sngew ei ei. Kane ha room 1 phi khlem don, phi don ha ka room 2 lane 3. Ngan pynbna lano phin leh ka room 2 mo. Ta na na ta na ta da da. Okay. Um myntoi re ban peit namar um ïoh lehkai. Balei kumta khlem song? Phi ong um myntoi ban peit namar um ïoh lehkai, ym dei brother. Ka long kumne phi, namar hangne nga ai ban lehkai tang ïa kiba la register. Kiba la register ka mut ki dei beit ki subscriber jong nga. Te lada phi khlem register te ngam lah ban pynrung ïa phi. Kata kam dei mo ka jingbakla jong nga. Namar nga la ai por ïa phi ban register. Bun man ki ong ïa nga, eh, ka thied subscriber. Em, ngam thied re subscriber. Wat nym sngew ei ei mo. Te sa shim utu u number phone jong nga, sa, na ka bynta ka room 3. Sa ïa register noh kloi kloi. Bah Wailur, slat aïu, Bah Wailur, i khlem register, ta ka daw i khlem ïoh rung. Bah Wailur, phi ruh hap register te Bah Wailur ba phin ïoh rung. Ïa, ei ba la ai super chat ïa nga. I Bah Arbor Gaming, oh my God, thank you so much, Bah Arbor Gaming. Thank you so much mo, khublei shibun eh, 1000 nguh ïa phi. Sngewbha ban subscribe ïa ka channel jong i Bah Arbor Gaming ruh, subscribe ïa YouTube ai ne. Oi, dei. Nga shu leh tournament dei jong i Arbor Gaming, dei kane nga shu join tournament jong i Bah. To khublei shibun eh mo. Khublei shibun eh Bah Arbor, khublei shibun eh na ka bynta ka jingïarap jong phi. Te nangta, shaei, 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 jong ïa peit. Ïa peit ïa kine ki nonglehkai mo. Balei ne i number 2 i la ïap? Mano ba leh beiñ ïa ine? Ito i number 3 ine i don hapoh. Ko bhai sahab. Ki ïa survive. Ki top 16 kin ïoh rung sha ka final. Ïa rieh, ïa rieh bha. Ki top 16 kin ïoh rung sha ka final. Khublei shibun Bah Arbor Gaming, ngam lah shuh ban siew kylliang ïa ka jingleh bha jong phi. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi mo. Ta ine i ani ki rieh uri ura. Ki top 16 kin ïoh rung sha ka final. Ki top 16 kin ïoh rung sha ka final. Khasi Ever, Khasi Rosie. Ki top 16 kin ïoh rung sha ka final mo. Dark Queen. Balei kine ki la ïa kylla lyndang mo, ba la ïoh kill kine. I Rudy i la ïoh shi kill. OMG. Wow, wow, wow. Ah, ïa peit shuh. I la ïoh shi kill. Khasi Legend ine mo. Okay ta. Come on, brother. Rudy, don shini marwei marwei man. Ani tu i la ïoh kill hura hura. To i Dawan i la ïoh shi kill. Nangta i Nichelle ruh i la ïoh shi kill. I Rudy ruh i la ïoh shi kill. Nangta i Pen i la ïoh shi kill. Ani kine ki Pen baroh arngut ki la ïoh mar shi kill. Wow. I Call Me Tonight ruh i la ïoh shi kill. Tu i don shatu. Ka jaka te ngan ym batai shaei shaei i don, namar don napdeng jong phi kiba peit stream ruh mo, ïoh ïa tip ita i don shata i don shata, te phi bapli Kynrad. Kam lah ban long kumta dei. Te to ym lei lei ngan sa batai hi, ngan shu peit hi ma nga nangne. Call Me Tonight. I Call Me Tonight bad i number 3 ki kham ïa jan tharai. Hooid dei kein. Try again. Mercy. Listen to Richard. Oh, bhai. Are yaar. Kumno kumto? Ani i number 40 i la ïoh kill itu i IJDX or something, JWX mo. Ah, ïoh kill ini ruh kill. Come on, legend, you can do it. Te katno ngut ki dang sah, 19 ngut, 19 ngut ki dang sah, 19. Ym pat poi top 16 ruh, ym pat poi. Nichelle i la ïoh kill. Kharïong im pat ïoh re shi kill ruh. Bai Kharïong la ïoh khun bad no ngam tip. Ap ynda Kharïong shuwa. Call Me Tonight. night ruh i la ïakhun hangne bad i. Kloi la jump top 16. Woohoo. Hello. Peit kine ki kam ïakhun kine. Itynnad kata kata hi. Ooh, lur Khasi, balei kumta phi ïap noh? Ooh, phi khlem poi mo top 16. To ki dang sah. Come on, you can do it. Ooh, lah beit ban leh. Come on, you can do it. Ngi poi beit ïa top 16. Ki legend ki ban ïoh rung sha ka final. Khasi ever, but oh my. Oh no, no. Anyway, good job, good job. Peit ine Khasi Eva. Kata i Khasi Rosie. Ita i Rudy. Rudy la ïoh ar kill, wow. Legend mo. Ita Queen ruh i la ïoh shi kill. Te ine i Famas i dang ïoh zero kill. To ym lei lei re, la jan poi top 16. La jan poi top 16, ine i number 42 i. Oh, la jah i Khariong mo. I dei i Khariong hooid tang ba i la mih kumne kumne la kyrteng. Top 17 kine dang 17. Top 16 kin ïoh rung sha i mo. U ID jong no Bah Wailu. Bah Hep. U ID jong no phi ong ban send. Ooh, la ïap tang ka gun ruh pat ïoh. To, ym lei lei re, ngin sa try biang next time. Oh, sorry phi khlem ïoh join. Phi don ha ka slot aïu phi? I Dafi ruh i dang im, i Dafi la ïoh shi kill. I Dafi bad i. Okay. Oh, ym ïoh por to, ym lei lei re u ID jong nga Bah Wailu. Hooid, hooid to ngan sa ïoh. Ngan sa send mo. Oh, come on, legend, you can do it. Ani pen i la ïoh kill ei kumtu. Ni ruh i la ïoh ar kill. Te na, to ngan ong biang sa shisien mo, na ka bynta kine kiba khlem pat register. Ka room 3 ka dang, ani ki la ïoh rung final lut kine baroh. Oh my God, ki sah tang 13 ngut, ka mut baroh ki la ïoh rung final. Good job. Congratulations mo, na ka bynta jong phi. Congratulations, congratulations. Te ka mut baroh phi la ïoh rung sha ka ïu kine baroh kiba dang im. Te ka final ka long ha 21 tarik. Ka final ka long 21 tarik. Ïa ka room 2 ngan sa send shibit hapoh WhatsApp group. Te ngan pynlehkai la shi sngi. Ngan pynlehkai la shi sngi. Come on, Khasi Rosie. Oh, you can do it. Okay, to ym lei lei, XXX Dawan. Wow. To ym lei lei, la phi la ïap ma kane ruh phi la ïoh rung sha ka final, to kam lei lei. Ym lei lei mo. Mobile aïu ba kut? Oh, mobile number aïu ba kut? Phin hap ban send ha u number uba kut 64. Te sa 11 ngut ki dang im, to ïa rush noh biang hi namar ba phi la, ïu te mut la ïoh rung lut sha ka final, te phin da rush noh ruh la i khan ani itu la ïoh kill ar ngut. Oh bhai, la shot tat. Ta, best ha ka rukom ïalehkai dei. Ïa, i ba dang im sa 10 ngut. Ba dang im sa 10 ngut. Ine i nongkyndong i ïa ap ïakhun i. Oh, i te ba shong pik. Ani ha pik dang ai ïa pik. I pen bad i nongkyndong. Ai, ïoh kill i Dafi, nai kumta i Dafi electric kumta. La ïoh kill i nai kumta. Ha, ni kumno shane te i Dafi. Good job, sis. Good job. Good job, good job. Ka jingïakhun ba shyrkhei hapdeng jong i Prophet Tina bad i Dark Queen. Come on, mano ban lah. Come on, you can do it. I Dark Queen bad ma. I Dark Queen bad, oh my God, headshot. da i Prophet, to ym lei lei re da Queen, sa try biang next time, phi la ïoh rung sha ka final. Oh, khublei shibun mo Bah Arbor Gaming, khublei shibun eh. Em, nga dang shu, ma nga te dang shu monetize man. Wah, mano to? I Prophet Bina bad i ei kumto hangto. Oh my God, bad i XXX Dawan. Prophet i ba pro te ni. To ym lei lei re brother, phi la ïoh rung lut sha ka final. Te i Khasi Eva ruh la ïap, i Khasi Rosi, i Signboard, to i la ïap sa ka hynñiew ngut ndei. Ka i Daki ba dang im, nangta i Prophet Bina, bad i DS Pen, i Rudy, i tade i JWX, bad i Michelle. To ka jingïakhun hapdeng jong kine hynriew ngut, mano ban dei winner mo. Kine peit, kine ar ngut ki la ïoh mar lai kill. Nangta ini i Rudy la ïoh lai kill. Ini i Prophet la ïoh lai kill. Ni ki legends dai Dafi la ïoh ar kill. To, pule ka chat jong phi khyndiat. Pynlong 20 tarik te ani phi paralok ba ïeit, ngam sngew kam long phi ban ïoh ban pyndeh 20 tarik te namar 20 tarik em kam long re, 21 hi namar lyngngut ban pyndeh syndon bad ka giveaway jong ki guild member namar ki la, ite ka la dap system ka guild ni ka la lyngngut ban pyndeh. Te paralok baroh kiba don hangne, sngewbha ban ïarap ban subscribe ïa ka channel jong i Bah Wailo Gamer namar i la kwah ban pyndap noh 10,000 subscriber. Sngewbha ban ïarap ban subscribe ïa ka channel jong i bad ïa ka channel jong i Bah Arbor Gaming ruh kumjuh mo. Te na ka bynta katu ka channel i Bah Trick i ba wan jngoh ïa kane ka stream mynta, sngewbha ban subscribe ïa ka channel jong i Bah Trick ruh kumjuh. Ïa ka channel jong i Bah Lung ruh kumjuh, i Sweetie ruh i la wan jngoh mynta ka miet ïa kane ka stream. Sngewbha ban subscribe lang ïa ka channel jong i Sweetie ruh kumjuh mo. Okay. Device aïu te nga lehkai? Nga lehkai da ka Poco X3 Pro. Poco X3 Pro. Hooid. Ine i Christian phi lada phi la dep register, phi la dei ban don ha ka room aïu re aïu. Te sa peit ha ka room 2 bad ka room 3 lada nga la send. Te lada phim don hangto te ka register. I Rudy la ïoh kill ino kumto. 50 star. Wow, wow, wow. Saw kill i Rudy la ïoh. I JWX ni ngam tip kyrteng re ini namar i ai da u dak China ne u dak aïu ne u ne, to ym lei lei re ngan shu ong beit da i DTH mo. DTH la ïoh lai kill, nangta i Nichelle i la ïoh lai kill. I Prophet i la ïoh lai kill, i Pence i la ïoh ar kill, i Rudy i la ïoh saw kill. Come on brother, mano ban dei nongjop na pdeng jong kine. I'm back, Dora. Duh ïeit, kumno phi long? Te ka channel ban phah subscribe ka dei tang katto hi nga tharai, ne Brother Gaming ruh nga tharai dei YouTuber, te sngewbha ban check lang ïa ka channel jong i ruh, khamtam ïa ka jong i Bah Wailo namar i la kwah ban pyndap noh 10K subscriber mo. Ngin ïa pyndap lang da ka jingïeit, da ka mynsiem kaba sbun bad kaba kylluid, ngin ïa pyndap lang noh ïa i legend jong ngi 10,000 subscriber. Nga lehkai da ka Poco X3 Pro. Balei kumto Prophet? Mano ba kill ïa phi? Kill ne Deadly Sin imat. Kam lei ra. Bla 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 bla. Te ngin ïa peit kiba la ïoh rung ki top 16, ka mut ki la ïoh rung dei. Te ngan hap leit shim lypa noh ïa u khulom. Oh bhai, kumno kumto? Nishan. Good job, tam ni lei ra. Ki la ïoh rung sha ka final da ki ïa kam ni lei ra. Te leh bha noh final, mano ban dei nongjop namar i nongjop i dei tang iwei te ki. I nongjop i dei tang iwei. Te kiba sah sa tang lai ngut kine ki dei ki snar bad ki legend mo, kiba sah sa lai ngut, i DS Pen, i Rudy bad i Michelle. Na pdeng jong kine mano ban dei nongjop. Oh, jong i Ru-, oh bhai. Tdom na khlieh tom ni lei ra. Saw kill i la ïoh. Ini wei i la ïoh saw kill. Mar saw kill ki la ïoh. Ndei. Na pdeng jong kine mano ban dei legend. Kisim nanda tu khulom na ki. Na pdeng jong kine mano ban dei ki legend te te na jrong hoi la ïohi. Ka jingïakhun kaba i shyrkhei mar saw kill ki la ïoh ki ka jingpro jong ki ka long kumjuh kumjuh dei. Oh bhai, ready. 15 star. Congratulations, congratulations, congratulations. I Rudy i la jop ïa kane ka match jong ka room 3 bad i la ïoh san kill. Te kumba phi la ïohi hangne nga ong mynne ki top 16. Ndei. Te i Rudy. I ba wan mynnyngkong i dei i Rudy, shaei ta ka kyrteng jong i Rudy, 50 star. Nangta. Ap man shu screenshot mo kham suk ndei. Okay to. Te phi la ïohi hangto ndei, mano ba ïoh rung tang ngan pule ïa ka kyrteng. I Rudy, nangta ba ar i Pen, ba lai i Nishal, ba saw itu i Dak China, ba san i Prophet, ba hynriew i Daphi, ba hynñiew i Blade, ba phra i Dawan, ba khyndai i Dak Queen, ba 10 i GRIM, ba 11 i Sainbor, ba 12 i Khasi Rosi, ba 13 i Khasi Eva, ba 14 i Richa, ba 15 i Famas, ba 16 i Khariong. Te na ka bynta kine kiwei, to ym lei lei re, sa try biang sa ha kawei pat ka por. Kine baroh ki la ïoh rung ha ka ïoh kine ki top 16 kiba nga la pule ka kyrteng mynta, ki la ïoh rung sha ka final. Te sa shisien ngam don ei ei ban ong na ka bynta jong phi, hynrei ngan ong congratulations. Te sa prepare bha na ka bynta ka 21 tarik kaba mut ka final. Namar nongjop na pdeng jong 48 ngut, nongjop u dei tang uwei. Te ngam lah ban tip mano ba dei u nongjop, te sa sngewbha ban ïa prepare bha. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por mo. To kata. Nga tharai la biang kumtu phi la ïahun hi ki khmat phi la ïa ïohi da ki khmat la jong ndei. Itu kiba ïoh rung. I Rudy, i Pen, to ym lei lei dang la dep screenshot ngan sa pyni shibit ïa phi ha group. To khublei shibun eh mo. Ani da ka ïa i wei ïa san kill i tdem headshot alas. Te ka por ka dang long katno 42. To ym lei lei da. Get your body moving. Shibun eh. To good night ïa phi ruh mo, good night Bah Arbor Gaming, good night you too. Te sngewbha ban subscribe lang ïa ka channel jong i Wailat Free Fire Gaming, itu i la kwah ban pyndap noh 1000 subscriber. Te nangta, bala, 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 ki dang don ne em kiba phah subscribe ka channel jong i Lur Khasi ruh, sngewbha ban subscribe ïa ka channel jong i ruh mo. Nangta, i Duh-ïeit ym don kham ai re. Bala, bala, bala. Te sngewbha ban ïarap ban subscribe markylliang kumto ba nga la pynbna mynta. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka por ka dang tam sa 15 minit, te ngin ïa 15, 16 minit. Te ngin ïa lehkai noh da ka. Get your body moving. Ngin ïa lehkai noh da ka ei. Ngan ai noh team code shi game. Okay, to ngan ai noh da u team code shi game mo. To ale noh kein. U team code jong mynta ka miet u dei 46729929. 46729929. 46729929. Na kata ka daw nga ong ïa phi ki paralok baroh, wat ju pat mih na poh group WhatsApp, wat ju pat mih na poh group WhatsApp namar nga ai kumne phi i em. Woo, Bah Arbor Gaming. Oh, welcome, welcome. Ani maximum friend has reached. To ym lei lei re. Kita. Te nga ong phi wat nym pat mih na ka room mo, na ka ïu ngan ong na ka group WhatsApp. Te lada phi mih ka long ka jingjynjar, ka jingjynjar hi ma phi. Nga lei ngam lei lei, lada ki don ba 16 ngut ruh nga pynrung direct ruh biang hi. To ym lei lei nga ïoh lehkai shisien shi game bad i Bah Arbor Gaming mo, Bah Arbor ngin ïa lehkai lang shi game shuwa. Sngewbha ban ïarap lang ïa ka channel jong i Ohi Pale Gamer, kwah ban pynpoi noh 100 subscriber. Okay, to. Bah Arbor, i dei player PC dei. Tang mynta nga dei player mobile, tang mynta ka sngi, tang mynta ka miet ngi i. La, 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 la. Te ki room shu sngewbha ban shong lypa noh hapoh ka group. Ngan sa send noh shibit ïa katu ka list jong ki room tu, ki ban shong ha ka slot aïu aïu, ngan sa pynlehkai la shisngi. Lashai kin ïoh off. Battle Royale. Battle in style. Ka final kan long beit la 21 tarik. Ïa ki ban ïoh rung final ki dei top 16. Ki ban ïoh final ki dei top 16. U nongjop u dei tang uwei. Bad u nongjop un ïoh 500 diamond. Subscribe lang ïa ka channel jong ki vlog mo, jong ine i Wailat, i ong nga kwah pyndap noh 1000 subscribe. Oh, hai. Kita mele. Kane ka la dei ka last match na ka bynta jong ngi, dei. Oho, la dei kein. Stay alert. Ka mele da. La dep ka room te la sngewkmen hi ka mynsiem khyndiat, dei. Te ka room 1 ka la dep. Ka ba sah dei ka room 2 bad ka room 3. Uhu. Sa be ready mo ki room 2, sa long ready ki room 2. Te lashai baroh nga kwah ban ïohi ïa phi baroh hapoh group, baroh 48 ngut. Nangta ngin sa ïa peit ïa kaba donkam. La shisngi nga la dei ka por ban pynïalehkai ïa jong ïa phi. Ïa, kam tu ruh lada nga shisngi namar phi i lada nga ai ïa u room ID bad u password hapoh ka screen. Te kiba khlem register ruh bapli ki la ïoh lehkai lang. Te ka jingthmu jong nga pat ka thmu ban ai beit tang ïa kiba la register te mo. Namar ki real fans kim ju pep ban peit ïa ka stream ha kano kano ka por. Ne ïa ka video ha kano kano ka por. Te nga la pynbna ha ka stream ruh kumjuh. Nga la pynbna hapoh ka community post jong nga ruh kumjuh. Ym dei tang ha ka community ruh, hynrei nga la pynbna hapoh Facebook ruh kumjuh. Te na ka daw ba ki ong ba nga thied subscriber hana, te to, ktien briew te ka long hi kumta, dei. Hynrei em. Lada nga kwah ba ngan thied subscriber te phi nga la ong subscribe ïa ka channel jong nga, ngan ai ïa phi 100 diamond ne 200 ne 300. Hynrei ngam kwah re ba ngan thied subscriber. Te na kata ka daw, na ka bynta kine kiba la dep subscribe, ki shu pyni beit tang ka proof, ki shu screenshot, ki send bad u ID game jong ki, nangta ka kyrteng jong ki kaba ki buh ha game, bad ka kyrteng jong ka game jong ki. Tang kumta ki la ïoh ban register. Te na ka bynta kine ki bym pat tip pat namar don ka por ka por, namar nga la pynlehkai shisien ki ong ïa nga. Nga ong tang na ka bynta ki subscriber. Hynrei ynda ki la jop, nga ong ki la dep subscribe ïa ka channel jong nga, ïoh. Ki don YouTube channel se. Ani, kata ka long kaba sngewsih bha, dei. Hooid, na ka bynta jong nga te kam don jingktah ei ei. Hynrei na ka bynta jong phi ki subscriber te ka don hi em ka mynsiem la sngewsih em khyndiat balei uta uba khlem subscribe ruh u ïoh ban lehkai. Nga pat nga la subscribe ruh ngam ïoh re ban lehkai. Te na kata ka daw nga buh khnang na kane ba kin register, khnang ba kito ki subscriber te ki tip beit kumno ban register namar kim ju miss ban peit ïa ka video ne ïa ka community post ba nga post. Te ka mut lada nga pynbna kano kano ka announcement lane kano kano kaba nga donkam ban pynbna, ki la tip beit. Ym dei re kumta. Tom lei lei re. Hooid, to ha ka room 2 ngan sa pyni shibit mo, ngan sa send hapoh WhatsApp group. Ngan sa send hapoh ka WhatsApp group, kiba don ha ka room 2 kin sngewbha ban comment ïa ki slot jong ki, kin sa ai ha nga lane ha i Bah Harley. Te ngan sa add ïa phi ha ka group jong ka room 2. Namar ngan ai beit ïa u ID bad ïa u password jong ka room hangto ar tylli hi, ki room, ki group. Kan kham suk ïa phi bad kan kham suk ïa nga ruh, ym dei. To, khublei shibun paralok na ka bynta ka jingïarap jong phi ban kyrshan lang ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei, tang ba nga wad enemy ruh ngam lap re shaei. To, good night and have a sweet dreams. Mo na ka bynta kine kiba la sah thiah. Te na ka bynta kine kiba phah add ïa nga hapoh WhatsApp group, to thoh ïa une u number phone jong nga, sa inbox ïa nga shibit, nangta ngan sa add ïa phi hapoh WhatsApp group. 9, 3. 6, 6, 6. 3, 3, 3, 6, 4. lah biang hi. Nga la ïoh kano kill. Oh, kill. Kam lei lei ra. Nga leit peit shane. Oh, don ren de. Nga la dep subscribe tang ba ngam pat ïoh lehkai. Phi la dep subscribe tang ba ngam pat ïoh lehkai. Phin hap ban inbox ïa nga. Nangta phin hap ban register ïa ka. Phin hap ban register, phin hap ban send ïa u ID jong phi. Kumba nga pynbna mynne u ID, nangta ka kyrteng jong phi ba phi buh hapoh game. Bad ka kyrteng jong ka guild jong phi. Ka biang ne em kumta. Nga tharai ka biang hi namar ba ki shu rung kulmar pat kiba khlem subscribe te ma phi kiba subscribe ki khlem ïoh rung te sngewsih hi em. Bela, bela. Okay, u ayu ki ong u number phone dei, uto u number phone ban inbox nga u dei 93. 666093364. Lei lei da. Ha kane ka ïu te. Oi Dev, kumno phi long? La slem ha ngam ju ïohi shuh ïa phi hapoh ka screen jong nga. Pyndet to. La slem ha ka ngam ju ïohi. Oh, number phone ata. 9366693364. Oh, hi da kane ka AWP. Shim, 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 bak. Ka M4A1 nga la dep upgrade. Shim, shim, shim. Kato M4A1 la dep upgrade full. La dep full ïa ka M4A1. Hooid, nga biang hi tang ba ngam ju ïohi shuh ïa phi ha stream jong nga la bun sngi bun por shi phi jah nga shu sngew lyngngoh kein mo. Sis, ïa lehkai one versus one noh bad nga only AWM te mynta ka miet te ngam kloi por ki paralok ngam ju lehkai pat ynda la dep kane ka giveaway ei ei mo namar ngi don meeting hi jan man ka miet te phi. Oi to, khublei shibun eh na ka bynta ka jingkitbok kitrwiang jong phi mo. To, Blei un kyrkhu ïa phi ruh kumjuh. Ni lehkai bad Bah Arbor lehraiñ mynne nga ïoh tang shi kill. Pro palat i Bah Arbor i la bam lut marwei marwei. Ngan bret noh da kano kumto bret tu phi. Ong biang tu number, okay to. 9366933364. Balei Bah Duh, balei phi ïam? Oh, phi dang long exam mo Bah Dev. Nga ruh dang shu dep hi man ha kane, ta ka daw. Te nga la dep, nga la ïoh lehkai biang kane, la kham sngewtynnat kane. Ym ïohsngew re? Oh ho, bhai sahab to. 9366093364. La ïoh ne em? La ïoh phi katto nga la batai suki suki mo. La batai bun sien ruh hi. Katno ngut ki enemy ki dang sah, ani, ki dang bun bha haduh. Tata, tata, ta Bah Arbor sha seng. Enemy spotted. Oi. Beh, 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 beh. Beh, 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 ïa uto u briew. Nga tharai u don hajrong phi. Oh, jatlok phi kam phi jam em to. Tai, tai, hangtai hapoh gloo wall basai. Hooid to, phi ruh, phi asek mo. Nang dei nang ni ar bor la ïap. Ai la bak sendang ruh. Nang ni la ïap te u kut ni ïap ïa phi. Ka down? Oh, good, good, good. La ïoh ne em? I ba ar bor i la ïap noh hangtu. Ui, la ïoh sa karat. Uhu, wai. La ïoh ne em? Apa ïoh da ngai sini? Ka sa tu da hangtu. La ïoh jong ma phi tharai, ym dei da ba ïoh kiwei, te to ma phi da. Em, ym dei da phi brother ba nga leh ba heh. Phi la ïohi ka SIM card jong nga ruh ka la duh phin na phone ym ïoh shuh ra switch off beit te. Ngan hap ban shu up beit. Ini, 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 ini. Ngan hap ban shu up beit tang ba ïoh hotspot tu nanu nanu. Ka daw jynjar ha tu. Balei ka tu? Ani ka hok ka ban lei lei ruh. Shadien, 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 shadien. Shadien, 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 shadien. Ayo, ani, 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 ani. Turun. Ani la shu im sam hi. Ya. Oh, ka turun dei te phi. Ani, nang sai payap. Oh, jeng ha, to, shrai ha. Ka long tang da phi text na WhatsApp, te na WhatsApp da nga online, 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 shisien ar sngi la dang hapun kam. Te na kata ka daw, mynne ïa ka mynnin ruh nga kham peit da message, nga peit kumtu 10 baje mynmiet ïa ba ngi ïa don meeting bad kine ki paralok jong ngi. Te mynta ka miet ngan sa peit namar ba nga hap don kam ban aïu, ban ai kine ki ïa ka room tu te ngan sa peit mynta ka miet. Kam lei lei ra. Oh, ka jah kynsan ka network mo ba ar bor ta ka daw kein phi. Nga ong kumno kumta kein i ba kynsan, te mano ka la jah kynsan ka network te mo. Tam lei lei ra. Nga ruh nga la ïap hi hangtu. Kine ki legend kein ki la ïoh saw kill, hynriew kill, nga la ïoh tang ar kill ne kano ne. Kham peit re ka kill la jong ruh em phi. Ym dei ra ar tharai lai tharai. Ni ki bun ki enemy, ki enemy na ki enemy na ki enemy. Ym lei lei ra, ym lei lei ra, ym lei lei ra ndei. Te ani kita ki nongbun, ki nong aïu ki la ïa bun bha kita ki nongpeit mynta ka miet. Ym lei lei re phi ba ar bor shi long hi kumto nga ruh hi kein ka don ka por ka por kumto ka shu ba ka jah kynsan ka network ong nga la im hi. Ka shu long hi kumto ba jah kynsan ka network kaei kaei por bym poi pyrkhat. Ym lei lei phi ong nga la ïoh lai kill tu. Shu briew don hangtu ko nga la mut ban lut nangtu hi kan mano shu briew le. Ym lei lei re ngan. Ani la ïohi nga. U la ïohi, u la ïohi, u la ïohi, u la ïohi. Ei pen ïarap, ïarap. Ïarap ïa nga phi ong. Ani bad left, bad right. Bad ka diang, bad ka mon, bad ka rum, bad ka nung nga la kut tarik hangne tharai. Mano ba lah ban ïarap ïa nga. Ai, mai sa, u don gloo wall ruh. Medkit ruh ym don ra. Ei ruh ym don ra. Ram lei lei ra, mat ïa dep satu. Mano, mano, mano ïarap ïa nga? I need the medkit, okay. Shaei ta? I need a medkit. U sa wan na katu ka sa ïa nga, ngam sa ïap shibit. Ai, ai, wut, ai, kolo. Khublei. Ai, ngi don team Free Fire ban pynbeit na ka bynta kane ka room. Na. Siat pathar ha dei. Nalor bym don ïa. Ite na jrong, ite na jrong. Ani tu hang turu dam. Ani. Oh, nga la ïoh saw kill. Oh, la biang hi ka da ïap noh ruh. Hoi, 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 hoi. Yeah. Oh. Nga thait nga. Shu ïoh bam jem kitu sa. Te re la dep ïoh, la dep down mat. Wei. Mar dang shu dep revive tharai sa uwei ynde. Te ngi la ïoh booyah beit hangne thikna beit. Uhu. Shaei sa uwei? Shano me don, mih hangne ban ïa siat noh. Ni, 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 ni. Shano don? Hei, maru mo cha maru. Ai, ai, ai. Kami lei la, iwat ba adwan ba kami la ni ka match ka bok ni dei. Da, kano ta u ksew ruh ïa da phi just ngo ma ngan dei. Kano minit ka la ïaid, to ka la ïaid shi kynta. Te khublei shibun eh paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka stream. Te khublei shibun eh, ngin sa ïakynduh pat la shisien mo. Te khublei shibun sa shisien, ngam nang shuh ban ong kumno ruh. Congratulations sa ka bynta kito ki 16 ngut mynne kiba ïoh ban rung sha kane ka, kiba ïoh rung sha ka final. Te congratulations sa ka bynta jong phi. Te sngewbha ban ïarap lang ïa itu i PN Vota 444. Sngewbha ban ïarap lang ïa i ban subscribe lang ïa ka channel jong i ruh kumjuh mo. To kata. Te katto ngi la poi sha kaba kut, ngin sa ïakynduh biang la shisngi. Te na ka bynta kito kiba don ha ka room 2, sngewbha ban pynbiang ïa lade ha ka por kaba biang, khnang ba kin ym ap slem kumba ngi ap mynta ka room mo, mynta ka sien. To ym lei lei namar ka kumta hi, haba sdang ïa kano kano te ngi don hi ka jingdkoh, ka jingbakla ha ei ha ei ndei. To ym lei lei ra. Te to U Blei un nang kyrkhu ïa phi, sngewbha ban ïa like, ban ïa share, ban ïa subscribe kumjuh ruh na ka bynta kito ki channel kiba nga la pynbna mynta mo. Te to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Good night and have a sweet dreams. Take care de, stay safe bha ha ïing. Wat ju ïa shang tuh than. Ngin ïa ïoh lehkai biang la shisngi ani, haduh la shisngi ndei. Te lashai ngan shu upload noh da ka video mo. Ne kumno ne, katba phi ong. Sa ïa text hapoh WhatsApp group te ngan sa ïoh. Te ei Miss Dora, to bteng biang seh katu ka story mynmiet. Okay, to Fernie Son, ngan sa bteng lashai mo. Te namar mynta ka stream ka la ïaid shi kynta te phi. Don kiba ong ïa nga sngewbha ban stream noh 2 kynta ni bapli Kynrad. Ngan leh kumno kein, hooid nga kwah eh ban stream kham bun por bad phi ki subscriber, hynrei nga leh da wifi, oh da wifi na da mobile data te phi. Nga ïoh tang 2 GB shi sngi te lada nga lehkai ruh kumto tang khyndiat, lehkai ym ïoh re ban lehkai than ruh. Te baroh shi sngi mynne nga khlem lehkai, nga la save khnang ka da, ne u mobile data ban ïa ïoh lehkai mo mynta. Te to ym lei lei ra. Get your body moving. Ïa duk te mo, ym lei lei ra, ani ki invite ki ma ïoh kine. To, katto ngi la poi sha kaba kut mo. To khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Good night and sweet dreams. Bye bye. I love you all so much.